Kadon ka jingkeno pide yu nong ialam boleh don bor pat barai marui. Ke ikba pidon ban ong. Wa ban bu ye gani ka jingkli. Habau mait huping usai marui. Bat ka por bu mait huping udang don. Ki ong balik marui. Re on dolayap ki ong bayai ne. Lingba kali ka kubor. Jom pinga kwa banong kamantoy. Pagin ong yu ba arde ku bayai ne. Bakal bu ngim pinong balik marui. Laring i ki kena samla ki ba jot hagari ka jing. Kalau ba jing long beri bungi beng be ki. Ni kena be ki. Ni muat ke ka daw ba ki. Thì ngang ngam ngết bù tay khuôn sama jong i ujab hang tay lenda ka don ka daw ba kala ban ka jing esting na ka yin ka sen ni feel na yin ki rimpe yin jing ki tron am te ka don em ka sling khuôn ka kraw khuôn na ki di sim du ma ta la ka duna ka long tumi ka long pa ban pen he ban pen san pi ki ni ti ko ki khuôn sama ji ki ti im la ban ong bu shin